Kasenjuk Henry Seng Bhalang Bakentup ya ke HNYF South East Sora Circle HYC but FKJGP Sora Circle UHM but HANM South East Khasi Hills District Lemka Central Riwar Youth Front CRYF haka Atnru Tarik Nailar Hajar Abusan haka Jingyalang Yamir Jingmut bat Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District uba Shembor Lang Renja ki Executive Member bakentup ya uba Winston Tony Lingdo bat uba Seibor Lang Warba haringkat ki Nongyalam ka Hima Sora Ilaka Maulong ha majai kalabu buon teli ki Jingdawa bakongsan kasenjuk kala kedo halor ka Jingtrikam ka non-tribal gate ha majai ka bedai ban pet beniap ha ka Jingyo jaka ki Barjela bat dawa na ka Hima Sora bat Ilaka Maulong ban pet ngor bat pendu ya ki pata bala ai wat la ki kedo da ka bakentu ya ka council ban tuklar ban khanglat ya ka jingwan rung kirthep ki minder ka jingpen kala sya ka kerteng khasi ya ki shnong ki bala tip da ki kentien Barjela shu na lor kini ka senjuk kala kedoru halor ka jingyo ki Barjela ban sengyo ha icamati ka bala kela kum ka ketem khalai ka khai pateng da ka bapensya kerteng lani ka benami bat ki weipat Kelor kini kimat kebenkung kebang ni meneng layu ya kejeng pensya kebang ya keren sepang kini kali Barjela ki bayat ya kabul tuli bat ka trading bat ka majai hang ni habang ila keli ya ka non tribal kit de habang keli ya ka non tribal kit kejeng pensya ngiyo na UCM deh nau IM ngiyo ya kejeng pensya mene bakani kadang tribal kit kadang don abang ikli ka prosedur ngikli karena tribal kit ka tre kanu kunung rem kinu ki kendon juga non tribal kit tina kalian juga CM ila batai ka kanon tribal kit hi yang mentah kadang don hap dengan kakis bat kalong timpak la ban trekam ya kan ka non tribal kit tina kata kadau iong CM ba ila pentip usangi bakal adon kata ka withdraw tambah 4 dio ya kata ka jingsyai na kakut balala ni yang pentrikam ya kanon tribal kit na takadaw lempat pen dan kami katakan non tribal kit matahan kat bang yui mangipat mata kayang kanon tribal kit kadon kajingyang tena kalian junging la banjur mene bat ladang ilap ru na kalian juga seng bakata kaya non tribal kit kayang kamut kadang dai kebabean na kalian junging nginum sya satia ya katakan non tribal kit bakan yang pika poin ke ba ni ka bang keren siapang kidukan balik inspection di menela yo ka jubab na kalian ki hima paper siapang kini kidukan kabangi kelijing keli bar ko kagani kajing keli jungi ya kidukan babalai kini kidukan hang ni kiyo ban syong aba ladon layu iya kajing kenra hang ni hadukan ba lalap baki wei pat kijai benre ki bomde ki khasi kilayo ban syong dukan hakini kijaka hamajai dan nak takadau menne pan nak jubab jong nakalian ka hima kala ai ka jubab kalong ba kidai ki trai khasi kidai ki khasi hi ki ba ai jaka ai wai ya ki Barjela bat habaki nakalian ka hima ka jubab habaki lawan ban inspection kambut kimi be de ki khasi syakmat kata ka jing ka baki pipau nakalian ka hima dan kalian jungi kaseng nila ai ka jingmut ba ya kani kebenta keladai banton baik da kajing khot ya kajing yalang khot ya kajing yalang ban ya penbet bat ban nakalian tersikurser kala ban ba kidai ban pa ya ki kot isla ki basya jong kita kitra jong kita kinong syong dukan hakani kejaka te pat ngin poilo syak ni kamat ka ba de ya kayo ba dia kayo ba an bangi keli hapo kayo ba an kebadan natah maulong kadai kalubia kalibari de abangi keli kayo ba an menne nakaleng jungi bangi lalap ba kalong yo ba hangtai hayo kadon da kajing syong yo jong ki wei pak ki jai bre ki bomde ki khasi te nakaleng jong ka hima maulong kila juba ba kadon sisa kila kubur ba kadon sisa kum kata kayo bat kila ongru ba kila lek ban khang ya kate kayo ru ki ai ka daw kalong ba kimla namar ba kari kayo ka ba please ande kat kum kajing syam jungi sngo bangin ong baki bakalai ka juba namar ba idon ki perlok ru ki bangi yo ya kajing tip ban ale kaseng ru ngila ya lek ban hi ban jurip menin kasengi ba jan mit kadon hi kata kayo ka baki play de ngiru ngila dawan na ka district council ba kum ladak long kumnu
harengkat kini ki dorbar hima bakin khang no ya kate gayo be an namar ba kalong kumba ka keni no ya ka hok long trai jungi ki khasi namar kayo kala don lupa hang ni apo peta umdan ka baki jetip barok baka dai ka isyamati in phai pat se ka jingrung kertep ki mandiri de halor kini ka jingrung kertep juki mandiri pilai i baka ni ka caka hang ni ka dai ka bordar ire kabaya kabaya jan bat ka Bangladesh pat na ngila kresyaru baka don ka jingma ka bakrau lada nakaliang jong ki hima hi kim sim ya ka jing bakli kumnu ban sim ya ka jingkhen ban sim ya ka jingkhen ya kini ki wei pat ki jai benriu ki bamde ki kasi namar bakin da ka jing sim ka jingkhen jong ki bakin lap kenya kita ki beriu ki balong legal ne ki balong illegal kata kadai kabangi pasat syakisnong baki dai ban sim kerki no ya ka jingkhen bat baki dai ban ai ru ka jing pensai sengi bakat nu ngut hakani kisnong majai la don kita ki beriu let's say ki balong legal la kin ai jingkhen yangi namari ki bamlong legal hi nakaliang jongi ngin pensai no sigi caka ki bakiwan kata kabangi tempat kau ki jing pensai kabangi keren ni kisnong kadai ka jingfil ka badai na kisnong kalong baik ba ngan su ai kung kawai kanuksa kalong no bayangi ki kasi de ngan yalade ngan sim habang ili sawah kinu ki jaka ki badai jong kari kasi hi habang ile ki jaka ngile habang ipanwan naka try ka ong peniswa ya ki kot kisla nang ta ki wanru kinong yalam snong ban kali kidon ki kot kisla pen i ki certificate snong pen i kini ki dokumen jungi bar khot bagi kat bagi pan ha ban pun biang te kawai ka jing snow pla jungi ka jing solungo balai hakini ki snong ki bakapot larang kenya ka maulong bang kren ki arima ka maulong bar ka majai kumju balai kim semlale kum kata de nakaliang jong ki kila pensai mereka ni bakilas dang balik ya kata bandre nakaliang jongi hingi dawana ki bakin kampen state senang bakan ni kejaka kan long kebasengai na bata ki try muluk ki badan hakini kejaka namar ba ngila ima kila ibun ki jingjia ki ba ngi kum kas ngi yalap bun ki jingjia ki balai jiang ni ki jingsya panben jong ki paradok prasnam ki bangila ya tengku la arsin la laisin ka balade apo syamati bat hang ni apo majai hani hapo ke ilakam jongkani ke hima sora kepada ka majai de mendapat ngin pasha pat sekali ka yaki keteng sno yakini ki keteng sno ru ka pamendeng ngila keli bhai kini keteng sno hang ni ngila include lang yaki headman ki baki tung baki penkubor kita kini kap sno te akani kebenta ka bang ikran kalong baik bang bu ka jingkeli ba balai ki headman ki laweng ne em nakaliang jongki kila nging tip syahiru baki ni ki weipat ki jai benri ki baki tung ki kum kita ki sharman nal ni kum kita ki nong yalam snong akini ki jakahang ni ki badai kum ka kanaya bosti ka cakala bosti ka dorong bosti kita ki caka ki bangi keli ki bangi tip syahi baki haduk menta ki dangbat hi daki banlong kita ki sharman ki dangbat hi daki wepat ki jai benreu ki ba ngidon ki saki ki satar ki babiang bat menengi la kran saya ki baladaka ka jelong kumni ka ba menengi ngilap ya kowi ki jing toru ka ba lapen isyahi ru ba yakini yakitu ki headman ki baki yakitu ki sharman ki baki tung kila ai ko piru wat syaki sarkar kum syaki SDPU kum syaki officer per kila ai kopi gitu ba kila ai bo katu kapen isya ba kila ai bo te kamot menta kat kum kariti sensar jong kasno ngasngo jong kari khasi hi bar kawe ngasngo ba kila penken ya kariti sensar jong kasno lada kile unta bat hakani ka benta bangi keren yakini kisno kamot ba mensua kumbangi ong yakini kisno ki ba dari de ki kerteng nong wei menta ki balik ba mensua ki de ki kerteng khasi balai menta ki kisah ka kerteng nong wei lor kini ki benta bat ka bangi sngau deu ka bangi ni keren ka dei be chapang ka siapa kini ki patah kini kemukat kum kalan transfer kani ka bangi keli mene ka bangi layatai kalong ka ba belakam jur akajing yata jungi kalong ba ngila ong bakalan transfer ka don haus nam sejar kala long anya dus nam sejar nai spa nyo ba
Andrei pan balai ba yakini ki jaka ki ba kini ki try kini ki dekat ki barjelah ni ki batei ki ying building ba pimla ban probok ne ban cancel no ikini ki jaka namar ba kat kum baki pen kan ya ka lan transfer but ya kani kajing dawa ka bangila dawa ru Andrei ar hajar ka kendai ngakan ma bakalami ka hukum na ka district council hakamat ka beningkong bat ka baar ka bala mention ya kini ya kani ka anjo kala transfer bat ka bakala ongru bakinu kinu ki khasi kinu ki bamde ki jat beri khasi kimla ban thiet jakan ne ban ya de jaka syaki wepat ki jat beri namar kani kalong persya ya kala transfer bat haka poin ka baar ka baka hukum na ka district council kala keren syai ba baro kini ki hima kamaulong rukunju bat ka hima sora baro yakini ki pata yakini ki dulir ki dei ban cancel no handrai ki dak kishin hadu mentang i bakimpa Kadian bakadon kani kajeng hanrabar jala po asam nilai UI bana kaliang ka sorkar jala ro kala penmi la kajong ka an la kajong ka notification syaki DC bat syaki SP ba fair na kaliang desok konsel lo kala penmi la kajong ki notification syaki rang ba snong la ni syaki nong sensasnong ring UI niya yang tay po snong sa ora kajongi kan barang ni gising i baki nang buon kinang jelai kini ki brio kamtam ya ki jaj benrio muslim mo namar kumbakalong kumbang itip hi ka basai kalong bah po jala asam ta ki khanra ya ki tu ki jaj benrio tina kaliang jongi ngam laksa dei na kata daw namar bangim don syu katu kajing sanya ya kita kibor ki badon haka ain ken na kata kadaw ngi syem kani kesenjam banmi sakman fi ka ka jing senjor ka bang yu imenta mo kini ki haka jing i jong i mentang yu bakini ki brio ki bawan na bar ki wan kum kinong belah kiwan kum kinong bela nda bangi hakitu ki kendiat sngi ngilak lek ban kharai kini ki brio ngilap baka ka kot ka sla ka ba maki kidon ka di tang work permit ka ba swile online fi ka tu ka di ka ba ngi long ngi kia ba namar beli na kata kada hakitu kendiat sngi ngilek biang sa des konsel balik kentu ya ka des konsel ba kini ki brio berkhot ki di bandon ya ka level license ka bala itu long ka bala issue da ka des konsel kena kalian dosok konsel la katu singi ka bangilai tru kila ai ka assurance la ni ka jingkular yang iba ken buat dian no hi na kalian iam hatu ka singi iam jong ka lebar ru ila kular yang iba endala biang endak hakini kendak singi ki bansawan ngin saya trailang bat ka office jong i ban pek ban le ka badon kam di kendak nga so ban kendak ha bayadai ba ka jingmi hapok media ya ka kerteng jong ka FKCP nakar kumbang la ban menehi kalong ba nakaliang jungi ngi mi sakmat namar kadi ka dawa jong ka ben fi namar kani kadi ka kapuar ka bangim long shu ban sia ngap dei ong pat ba mangingi mi sakmat long kan pentut yanu dei to syamba ki pai ba kem dei mastu ba klaba balik ke FKCP ka dolang ni rei kani kadi kan ta ka dawa hi jong ka than ba to jong gari ba ka ben fi liang jongi kisang hi ke badal ngadi thain sora imdan kata ke jengmet ban ong ban ya pinibor ban no imdan kata ke jengmet ban ong ban ya competition ban no rei kum ke jaj ban rewi kan kala ada ke poring ban ya teli ni sudan kam ke jing ya teli kan ke por tong ni klet ni kilat ki jongi dia singi dong tang ki brio ki bombet ki bombiang rei to ngin nang ni sakmat ni syam ni kini senjam ban ya trailang na ke benta ka ba kamyat jong kathan ba jong gari ba ke jaj ban rewi ka bangilai keren mene kalau ngek bay dei ba ka non tribal kiat ye tere menta kumbangi la yo ke jing syai ba nakalian ju CM ba kumju ru mata mangi nakalian jong ka senjuk ibu ba lada kan non tribal kit la anda si lada nakalian jong council ka samut ban pentri kambiang sa hisin ba kalong ba kanda syep tikena ba om deire ba ong ba kan pengkelalong ya kan ka non tribal kit tangkum ke jinglum pisah kan ka kruwo ka mangi nakalian jong senjuk ngipa tika ba ar kalong ha ka bede ba ketuka ka jingrung ka jingmi lani ka jingdon jokin ki mender kalong ba ngipa kan ka kruwo kalong ba kumba mangingi kwa ba haba kumbalap batai sakmat haba wat ni mangi khasi prakasi ya bangilai na kawi kasnong ni don kami kita kikot kisla ban pensaki ha kata kawi kasnong pat bangiwan na kawi kasnong kum ka kanu ka residential certificate ni kanu ka ba mangingi pa ti kamu nakabentai jong ki menderu ki barung hakinu kinu kisnong kamtam ki badai kan kaput bordar ba ki dorbar snong ki bahab sikini lani ki et ki hima ba ki de banda pensaki sisa ba kita ki bawan bar syuaban aiwai kamu kita yeng kidai ban ai kene ke jing pensisa sya ki dorba shino ka ke ban sim ke jing sisa ba kidai banda yo kata ka jing petikna khamtam lele kum ka police verification te kani kamu kadi ka bamangi ni kentui ke dorba shino ba ya ki et ki ma ba kidai ban sim ya kene ke senjam kum ba mangi hi meneng election meeting ba nakalian GCM bar ka yeng ke jong i bai kerpat ke jing ai jing mot bai ke ba mangi ni perkhat na ka bantaban te ka bah kamiat te
ngasngau ba kani kadi kajing ai jingmut ka bangi lai shimne tengi kentu biasa sien bana kaliang kasenjuk bangi kentu ya ki clear syar jukun kadong kathai bagi soba ban le mardor no ikani ka benta kenang bukan ra ikajing singai nak betakan ni kadong kathai teha ka ba meneng ilai tairu ha ka be dei bat ka jingdu no ki jaka ki puta ki jingbuhai sinong ki dikhalan ki jingkam trai jongki ki kendau ki siap ti sibun ki jing keren ki ba mangingi lai keren mene bangi lai ai jingmuru ba nakaliang jong kinu ki it ki hima bagi dei ban penti kena laki jaka ki jongki baki don katno kila ai siki beriu bar khamtam lile ka bade bagi mender kamot kin penti kena ba khnang ba ka land free jong ka it ka hima ka di bandon namar bakani ka bu jing tiang bala damenta kani ka land free kam don syu hakanu kanu ka it ka hima kamu kani ka ai ka banwan jia pat na ka benta kilong dien ki jongi kum ki khun ki hajar jong ki it ki hima ba pero per tekani ka kerwo ka mangi ngipa ba kini ki it ki hima ki bat kumju ro ka isi yang ka district council bakin badipe ya ka nika ya ka badipe ki jaka ki puta bakan sobha ban simkhia lor ka nika benta khanang ba ngin yo ban pensa ya ki ya ka ka nong kenti jong ngi ki trai muluk bakumju khantam ya ka khandau ka siam letai ha ka bedei bat ki tu ki jing ai jaka puta haba hangning ya phai mena ke ji kan kalong ba habangi pej ngilap ba kum hakani ka hima sora ngisiam ba ka jing ai kot jaka na ka liang jong kas dorbar hima ba usiem ke hima sora kalong ba la ai jaka ya ki tang na ka benta ba makikin susa wai bat pendekam bala da ka hima ka don kam ban sim no hakanu kuno ka por kamu kala ban sim terai kat ba mangi ngisiam mentapat baki mender ki ba syo hakini ki jaka kila trei de ki yeng mo de ki yeng building ki bebe tikani kalong haba meneng ilami ki jitai te mentangi kwa aban ong ba ya kumi kini ki jingtai ki balong be ai ngesngau ban kentu ya ka hima lani ya ki we pat ki ilaka ba kumju ru ya district council ba PUE bakat kum ke jing ai jing bit ya ka kwat jaka ka jongki la tho shai ba kim bit ban le ya kini ki baru ban te kini ki building te menta kamut lada pisiam ba kini ki la te kini ka te bi ai kini ki building te nakaliang jongi ngi kentu ba ma pin so ba ban kini no kini ki jaka namar ba maki ki la pen khenya ka ai kat kum kariti sensyar jong ke it jong ke hima Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.